Hadin baula syemti kemuak ning sim je ke himalang rin ba Braille Henry Sim Yong mentaka singi ka arpulai tarik unailar arajar arpulai ulalum ya ka dorbar hima haka bakik mak chenrang ki ba plat ka prasam sheneng kira syemtalang haka ni ka dorbar haka bala pliru ya ka office jang uak ning sim kani ka dorbar hima ka bala poi de ki bun hajar ngot ki khun ki hajar je ke himalang rin kentup ya ki riurang ba ki ngelam chnong bat kumjuru ki samla kala sim ya karaban penduk no ya ki an ki bala thau da uba nang te sim yong ki ba mihap satya ba kriti ki dustur jong ka hima kini ka dorbar hima ka bala pelong hapo snong flang dilon kala sim ru ya karaban penduk no ya ka an ka ba syak ban song dorbar tang ki lingdo ki mentri bat ki skat trishnong kani ka jalang kala sim ru ya karaban pen phaino ya ka khasan klor tingka dan ni kata kalan composition ka bala sim da ka hima bat usim jong ka himalang ren uba nang te sim yong kani ka jelang layo bin kran na uak ting sim jong ka hima ya bala thomsan da ka district council hadim bala suspend no ya uba nang te sim yong ko musim ka himalang baro ki jing peniat jong ni paem jangi ula peniat marwe bat ulale iki ba kom ki khon ki hajar jong ka himalang ren nyem ngau tanat ya ka jing peniat ka jong i te ya ka neru kumno kum ki pai bangi menjur ne am panile persya yau ne usim ujongi walale be anyi ki baro kham tam ye kani bisa be menjur ne am te sakwe shushu nakabenta ka dulir jong ka kendau hima ka jongi ka badan hang te laulang am tila bat pendentang li be menjur ne am kum ki pai ba jong kai malang rin ban wat no ya kan dulir kepala don haka ketiga jongki bangin yo pan bat no hi halade mar ba mentangi ayo pan peniat je kahima menjur ne am pan pano naki pat penpoi no sengi hakini kisngi ki pan wan ya ka dulir jong kahima langren de khatsan bat kata kalong ba ki ba wandor syaka dorbar pulun jong kahima ki dais datang ki menteri ki lengdo deputy sim nang ta sordar snong lale secretary snong bat ki pat ba kim dei shu ki badon hok penwan syaka dorbar de pi menjur ne amban pendu uno kan ka an ke ba upaim nong tei ula sna hakas nam arja khatsan pi menjur nam telada pi menjur ngen sayo pan phasa ni pi la sibet hadien balawai kan ni ka dorbar ka jongi kan ni ka por makin long ki dikot jongka executive dorbar jongka himalang rin te kumpala pensngo da ini ad hoc secretary jongi menta ba kini ki kertang ki mengi li apan pulia ka dikopor kin long ki dikot sha ka executive dorbar jongka himalang rin tingapan lia ka jing menjor akan dikopor napi kum ki kon ki hajar jongka himalang rin pi menjor na am ban penskam ya kini kit khot executive jong executive dorbar jong kai malang ren bakin long kit khot ki pura na lada bhi menjor pen i da kabana kati to kuble shibon Shri Balwistar Sim Yong statistician Nesil Calvin Thongni Ngapun saya ngapa no, bau dan hikayat school, mungkin lah. Baik sang kata ka dorbar ha ka bangin yo ban pli ya kan de ka dorbar sedang ka jongi ha ka ba nakaliang jong ka district council kala suspend no usim upaim nong tei sing sim yong ubala long sim hakini ki snem ki banai ki baladep te ha